ba shah thied. Namar nga la dep ngait ïa lade, nga la sngewthuh. Ynda la shah thied ïa kata ka bro, ynda la kren ma da, ynda la kren ma ïa kata ka bro, ong ka bro ne, kata kmie jingkhon, kmie ki khon jong nga. Ong ma te, ko kmie mynta ka ïoh te sngew noh sha la phi mo. Ong mynta kmie ki khon, ngan sngew kumno kane, ngan buh shuwa. Ta ngam bang ser, ong ko kmie kata te. Mar ïa ïoh ïa kane 10 hajar te kmie phi la sngewhun do. Wat batai stad ma mia. Mia da kwah mih noh lane la ïeng. Nga myntoi re mia. Pyrkhat se nga da ka lak ngan ai shi snem kam pat myntoi te. Myntoi ïa tu ba ai 10 hajar baroh 5 snem. 10 hajar baroh 5 snem ka myntoi ïa nga ka ong. Mia da kwah mih noh lane la ïeng lum sngewthuh sa jat. Kar kumra ïa mia, ïa nu ba ai 10 hajar men pyrkhat re. Lada mia li lang le rong nga. Wat rung shuh hangne ha ïing. Kata ka ba la shangat. La long kumba ong nga, ka kmie jong nga la long juh sning ba la ïa dep kudor bitnor bitnor re. La dei ma nga kpa la shuh re. La long kum u sning. Wan peit bro la siam shu ong bro ai noh ïa nga u sning. Ho ni 10 hajar shu ong la biang wei. Ho ïa ka jingïa ka jong ngi shibun ka jingïa. Ngi ong u nongïarap ngi die shisha ban ïarap. Te tiang nga da wan ha shnong ngi ong. Ko paidbah. Nga isynei ïa phi sha. Ba dei kup shilling sep shilling. Te ba noh ïa ka rep jong i pat. Nang ei re, da riam urea kane sngap bichar. Kata ong sem shilling kup shilling, ong ma mynta ym don shuh re phi. Kynti la sap tlun lut, sem shilling shuh kumno. Rung ba sap tlun, kynti sap tlun. Mano ba sem shilling shuh, don sem shilling shuh re. Lada phi wan shane, lada phi kren ai ba ngan jop biang ma nga, ngan ïoh bsa ïa ka khon ïa kitei bad ki bahaïing jong nga. Nga ïa phi sha ngam pynlah re. Lada phi ai ïa shisien ngan sa leh pat, ngan ai pat shuh ïa phi sha. Lada phi kren kumta nga kloi ba Christian. Bun ngan trai kumta. Ïa kane ka urea pat jar sngap. Lada mih pat mynta une uwei u radbah ba la mih. Uba la khadduh ïing man ka por. Tuk shi tuk haduh society ki sorkar. Te tiang ïa kiba nongriap kynnoh ïa no kynnoh sorkar. Ba ka sorkar ba la leh. Leh mano. Leh paralok parajor ïa ita. Sorkar leh ki sku beit beit sorkar long kum ka kmie. Ka sorkar long kum ka kmie. Ka sku beit lada ong ma ïa kiba snow. Ka la pule mat dei sha hei kiba snow. Kane ki urea dei mano ba leh. Leh ma ïa ba hei. Poi sha kane kiba khang noh. Ynda la khang pat. Susi ka la ma ïa namar ba khang manor manor re. Ïa kane ki urea. Ngim jinglah ar ban ong ma jer ka tiang mo. Ïa kane ki urea da la khang ïa kane urea. Ïa thngan mano ïa thngan ma ïa. Te nga ong ko jingsusi haduh kane. Na bynta ka jong ïa ki nongriap. Namar ïoh shisha da ka riam. La trai long katno kane ka dawai urea, 350 shi paket. Poi shane, 1500. Ïa ki nongriap, ngi thngan shisha ïa kane ka dawai urea. Baroh shi katta la pynduh ïa kane ka urea. Ong ine, nga sngewthuh ba nga ju leh meeting sha ka agriculture, lane sha kane ka jingïalang bapher bapher nga sa leh jingïalang bad nga leh meeting. Ong ka dawai urea ka ktah ïa ka koit ka khiah ka ïoh. Lada peit pat ma nga. Mynta la 9 snem, 10 snem ngi pyndonkam ne urea. Ba ïap urea ba don re uwei ruh bro. Ba ïap ki ïap pat. Kano ngut ha kine ki 9 snem. Te nga ruh ba dih ite. Nga ba dih hei. Tang ba nga khai pynnoh la pynnoh ba nga la khai pynnoh ïa lade hei te peit ne kumno. Ba long nga nang ei. Uba dep urea ym pat ïap re uwei ruh. Tang nongdih bun kiba ïap. Lada riap ki ïap ka sorkar ka ai. Lada riap urea pat kim ai. Hap de khun hap de ïaleh mynta. Haduh da pynslem ïa ka por ruh. Tang ba mynta ong ne ïoh shi ïoh urea bilia pynjalan khnang. Ïa ka ki ïap da bei mynta mynta lah ban ïoh. Plie ka khwai stur ba heh ba heh. Ban ïa ïap kloi bro. Pyrkhat se. Ïa ki urea pat ban im thngan phi ïa sia. Khang noh shi syndon noh. Ba kane ba la ktah ka koit ka khiah. Ka ki ïap tang ktah ka re.